เปรียบสุภาพพี่ประหลอกบรอกบ่ากลอยบันเปย์กันในวิดีโอก็จังว่าลาสเลมมอลกัดโนสงีทิปคลุมละชูบันชนะวิดีโอเลยบันอัปโหลดวิดีโอกันในYouTube sartan pa matang ngam das ngoklan ha te hakne ke video matang aku apan pensai lang la ne kai phi khandiat phang kini ki comment ke jo phi ki ba phi comment te nomor ba ban khna ma kiwai ro le se ki baran kam ki baran ke ju kum kan ke problem ke jo phi bakin yo ban tip lang mo te aku apan kai phi da ka ban batai artat ikni comment ke jo phi te kebaran kong shwabang poi sekata mo te banyo ka content monetization pidon kam banyo shwa ka content mo ban kamai mo te banyo pada ka content monetization don kam ban upload pha kidor ki video bat kirel jong phi ka ba kong santam te kumut kidor bat kirel te lada phi upload pha kinai ki badai be ki jong phi ki badai be ki original jong phi pin sa yo ban sadap ya kana ka content monetization wa jing teng kala ban selam hendrai phim nei ban long phim karan din no la nei phim sangai no phim recipe la du jing kan phi kwa nga khlemi ore te phim nei ban dan kum kam sim te phi ban ya bi sakmat ya upload ba ki video ki jong phi ki dor ki jong phi te man ka sngi kham tam ki real bat ki dor ki jong phi don kam ba ban upload te nomor ba ka ba kusan tam nam ta barok ki ba kamai pisa na ka Facebook kumun ki don kam ban yo shwa ya ka content monetization te ndak la yo kan ka content monetization nomor ba lum ba kan ka content monetization hi ba ngisala ban kamai pisa o kiwi ki la ban kamai tang ba karet plat te teng ni ala no sha kan ka comment ka ba ki perlok ki comment te ngan hapan skin short artat ban pni pi mo te pening pule kan ka comment hang ne ba ban yo content monetization ha Facebook ni upload video kan no ne kum kino kidor kan tali bat kiai ki ba le hadu ba dayo monetization set up sengba nga la sedang video la sapo jar mo sapo jar follower 1k dang not yet available kamban upload ba let's say kadau kapal Islam yang kena ke Facebook jong phi ba phim la ban yo content se ka Islam te lese phi klam upload ba ki video ki ba de original phi shu copy la ne phi sim jong ki wai te takadaw kapal Islam phi par sa ka wai ka de ban shai ba ka takador la ne ka real ki jong phi ka de ban shai ba ka de ban long clear te ka quality kan shai ba te nomor ba kumbang ong phi nomor ba kadon kam teng ro ba phin le live video le la da phi chai upload pe jong la jong ji sa upload kam re ban le live video noi la da phi upload le se ki bom de ki original kadon kam phi ba phin le live video teng noi la da phi upload pe ki original te upload kam re te kapang kosan ba phi don kam ban le se ban sina video kumba ngale kumne angne mo ba set kan pni ba ka ro jong kada balong sai ba te dang ile kum ki real mo teng kalong kan kham sai ba pat kan itu ba ka dur kada balong clear ba te pen sai yo ka content monetization then right ta kata ka view kam shong ka view mo namar ba ka view teng ka view ki jong phi ile se phi la ban poi da ki million ro andai phi upload ki video ki bom ki original te ka slam ba kin ban yo ma te ton kam ban upload ba ki jong la jong te pin sa yo be ya sha ko ba ma phi te ngin lai cha ka ka wei ka comment hang ne ma ba jong ngala pha at pe au akau ar phusan dollar la dap ka pha set up biang yang le kum no ba pe kum ba ong phi man ka por ba pe ba la da pi at ya ka ba akau pe ba la da pi set up ya ka pe awakau nomor ba la da phi sala be ka pe awakau te kadon pade ki ba pha sadap le se ya ka star la ne ya ka subscription ten ri phin page pade ba la da phi kwa ban sadap la da kal ai phi ba phin pha sadap ke nya to ka content monetization sadap pe aw to te kan ai lang ro ya ka star ya ka subscription ha ka to ka ju hi ten ri ting le se phi la tap sadap hi sin phi setup ya ka star la ne ka ya ka subscription te takdaw kin phiapan sa biang ki sin lamta nakamta ka ka content monetization te nei la da phila ban ye sha ban ye up te nei kirki than mo nei kwa than ban se phi kwa ban yo no koi ta bisa nei em
kat ba pimpat yo ban sadap ya ka content monetization nomor ba tang ka content hi ka ba pin kamai rai like star lai te asnem lu pinam ngam la tikna ba pin sa yo ban sai nomor ba phya ban dap ya $1 te rai ka content hi ka ba pin kamai phi te ta ka daw ka na ya ki ban ad ya ka ba kau te apit ba kan da ai ban pas ab ya ka ya ka PAO ha ka content monetization kadon lang ka star ba ka subscription ha ka to ju ka PAO khlang ba kan pun suk e phi bamrot kam chu ban set up hadin lese arsel lese na ju mo ka ju ka PAO ting hab le biang tenga try plus tu lor ka ne tengen lek biang sa ka wei ban ka kawan nang ne ma kadang ne kumno ban le ban ai bang akau ban ai bang akau ka mod ya ban check bai ka PAO kan sa IP ban at PAO to te kan sa pan da IP ki kerteng jong phi ya ki account bar bun ba ki tak ro phya ban sadap to te ka video ka ba khapan sai ngala dipsna mo ka video halor kane te phin page company te sa ka wai namar ba kuma phila yu singau kare ka video ka bang dep kren mo phya ban sngap to bang kren khmat ba phya ban up de ta ka PAO jong phi ba kan yo ya ka content kana ka wai ka comment hane ba ngaru ngakwa ban le na FB sku bha ya na blem te ban le na FB ti sibun ki video ki ba ngalai kai ngala pencai ban ngala pen I ya ki na se kumno ba pinchna te nomor ba enda le se la da phila depsna te kadon ka me pa phin upload pe ya ki video idor ki reel ki jong phi te tam ta hi upload kam ki ba phin le phin tam ta hi ka suk ke phi mo te upload pe tang ki video ki reel ki jong phi te dai ka video kumno ba dai ba phin le se kumno ba phin le se ben china mo bun a video la pen I ngala hikai te ha ka ba dai ba kumno ban china ya ka Facebook ning kong mo te ha ka ka YouTube ro bon hinga upload te ka Facebook le te la bon palat ngala upload te ngai scam phila la da phila depsna te phinsa upload la da phim patchna phinsa china shwa te we la da phim nang phin pe ik tu video ka bang la hikai namar ba ban pen I ka ju teng te namar bang la china ne da phi sem je palat phila ban comment biang te ngasa share phi da ka video mo te ngendek sa ko ipad ka comment hang ne dapat dang shoes dang le ne kumno ne kamlong kum to la ra phi dang page mo ka ka weekly challenge ha ka weekly challenge ko mod la ra phi dang ne phi la w ro phi dot kam phi pa phin pande pe ya ka weekly challenge nang ta ki ba dang le kin kham yo kloi ka content monetization hai nang ta ki ba la ada bio pada kita kam pada bahkan long viral kan ka Facebook so phi te ya upload page ka Facebook ka khan ba phitri stom kan phi pente ne te ta kada te phidon kam ban le la da ka weekly challenge la da dei le se ki bala yo ne ki ba kha par yo don kam ban pedap subha pen le lang ngam tip te kan ka application na ji sa ko ba report ban yo content monetization halor ka ka video hi ki sa la phi page ba ngala de psna mo ka video spang ka kumno ban report nga pani hado bakut kumno ban report ka kum tho ngala de pani te ka kum tho ka kum report ru ngala I ngala pani hle te chi sa la phi page ba phi nang hi phya ban la na phi pot ba tho phi la ban stop kin dia sa bot mo bot pe jer to ba tho te phin sa happy happen pan stop ka nyala jong khiat mo la ma ka ko kom phi kwa ba phin le se pa phin kwa ban kamai pisa ngai phi kwa phi mudor ba le se kasuk kamre ka pasuk mo namar ba da kana ko kamru ngi hapan cenjan ya ban mat sibun ba kinge te ta kadam teng mo kum gini ki ba kamai Facebook la ne YouTube ne le bun ba ki bru ka ba kan tho andrai phim dei ban sngap pa de kita phia ban ya bi sa kaman ta kadam bijing e ki bun te andrai ka shong sa phi kum no ba phin la ban jam sa kaman pa de te na try pila su tu mo phin sa pe kana ka video hi te ngala da bi kai mo kana ka wai ka metar ka khi khri kum no la ban itu pet mo la da ka khi ne kam khi ru haji sa phira pet ba phi itu ken te pet ka kana ka video kan la pni phi hapot ba ngale check te phi ik ga itu la da la ne ki ba pet kana ka video ka ba ga pat I ru ni scam ki itu ken namar ba amdai ba ka khi
kemtah dai kaki kandiat kanek kai sipang te pihak ban pet bah phila ban yui le sei tang teng mo ta phim itu bah phila ban papet you know ina te le sei da kaki prat mo teng le sei phim la itu mo ta ba amdai ba kaki prat ma ta kata phila ban pet bet ma sen kiril jonga kala bonvio kayo tang poisa kam mi tang si tangka la sngo ba batai lana ki bon view lana ki bon ki like ki comment ro lana pikir pat yo content monetization kampat kamai then rai lana pila yo content monetization lana ki bon ki view ki bon ki like ki bon ki comment piklam pat la pat kamai teng ru kala pandai piklam yo kamai tangka ru kala pandai naga bomdai ki lesek bomdai ki original version phi te ru kala bandai ba kadon jing thut te phap run kam man report te ha ka ba report ya ka ba read parat ka ening ki video ki bon la ada upload dak ka YouTube te phin sapeng la ada pen ko tho ro mo la phim nang man tho la phim nang phila ban skill la jong phim dai ban up than la nation than tang ki wai phila ban le hi sna hi tho hi mo ta phila ke na phim la phila ban but ka ba ai ma tangkan deh try ka video ngan perkut chua ngan sap teng pada nama ba ka jorong palat ka video teng kwa ban ngam kwa ban pen jorong palat te tangkan deh kubris pun ngan sap teng pada sa ka pada ka video te tangkan deh kubris pun tang jong phi ba like support nga ki ba like ye subscribe nga ki ba ye page ki video ki nga te kubris pun kubris ya jarmu te ngis kam ba pin yo sibon ki jing jai chi kai ha ka ba dei ba kino ki ba dei sapang ka Facebook sapang ka bai like sapang kino ki jinge ha ka ba dei ba mobile mo bang aktif ngala ban peli la ne hikai phi tangkan ni boleh buat